Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kalami ke jinga Shoh happening ki Sadhu, haka ambu bachi mela, kabalong shisin shisnam, ha Kamakhya temple ha Guwahati. Kipat ba ki bayo I yakani kila ring video, bat kila pensa priang ki video harin san social media. Laong ba ka jinga Shoh kadai happening, uwei u agori baba, bat u Sadhu baba. Laong ba ka jingmi ka jinga Shoh bat ka jinga kulmar, kadai hakapor bagi pulit kidang perking bha bandrung, syakani ka jaka, namar ba ki don ki brio ki bale menle iladi, kum ki Sadhu, ban yo tu I ka jing don jing em jo ki brio. Henry ki Sadhu kila tur da ka bor bat kim ailat ki pulit bakin talasi. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala itho da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba pinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscus.fssai.gov.in da ka ba pi hap pan upload ru ki kot kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan ha ka office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ki district ki badan ha Meghalaya lat no tang ha is khasihers pila ban let bed ka office terekam jongki ka commissionerate of food safety ki badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India.